Shubor na Snem jong Nongkhaïi Hima. Ki Pulit jong ka anti-narcotic task force East Khasi Hills menhinin ka miet ka arpo waiterik risau arajara arpo sau kila yo ban kem yo Nongkhaïi Drok harinkat Drok Heroin hakathan Mawryngkneng. Yo ni ubri obla syak kem na tip kerteng kumu Mastak Ahmed Mazumder arpo hundri Snem karata ubana ka Snong Gobindapur jong ka Kachar district Assam. Nagamet jong Ahmed ki Pulit jong ka anti-narcotic task force kila yo ban kurup hadu santli ki tendong sunduk sabon ki bathep yu Drok heroin ubadan ka jingkia ka bahadu sanpu hundreu pon kendai pulai gram nangta kawai ka mobile phone kawai ka epic card kawai ka pan card but kawai ka plakot bayong. Hadin balada ban penlong yu ka jing talasi nakaliang ki Pulit kila penrung bukot duma hapo ki kindon ai bala penlong ru yu ka jing tokit ka babanya na ka benta ban lapksai sayi ki waipat ki badan ketilang.